Mentakasi ke Khatlai Tarik Urisau R100% ke All Meghalaya Alive and Fresh Fish Supplier Association kalau play padba ya kajing di Dok HM Municipal Parking Lot Mar Persya ke Anjali Cinema Hall. Hakan di kasni UMLA ke mau kerwat ubak renek tonling dok tongkar ulalong ukongsan bat upiki boro CEO ke Shillong Municipal Board kumusembut kongsan hakan di kasni play ya kayo di Dok HM. Hakan di kajing play kayo di Dok HM ukongsan ubak renek tonling dok ai ka jing kublai ya kani ka kenhun ka All Meghalaya Alive and Fresh Fish Supplier Association makanang ya chaprang ba kan yo ru ya ka jing job ulakit bak kit riang ru ya kinong di dok khaem ba kumju ru ya ki ba di dok khayap ba kinang kiyo ha ka yo ka kot ba ka kamai ka ji ka jongki na lor ka ta ula ong ru ba ka jing dan kam ya ka dok ha kala nang kiyo ha ka jala kum ba lai pu ar hajar metric ton ha ka batang ar pho hajar metric ton badan ka jing mi dok ha bat sa kum ba khat ar hajar metric ton kadang duna ha kajing penmi dok ha na kajela bakani kan long ru kajing ai men siem ki badan pung dok ha bakin nang yele ban penmi dok ha ya kebangi ya bandon hune tapi wei ki bambar jo kare association di nadu ibalayo ya keban ai ka opening prayer bad ya ki ba Ferdinand di kan siya ban ai sibit ya ka board of thanks ya baro tamtam ya pi ki para nong di dok ha ki baladon kene ki jingyo i ba ki kan mau ya ka jingdon kam ban mi sakmat sakaway pada kaseng association ban ya ai ya kene ke jindi ki dok kha ki baim kalong ka barakam hadu kata ban sobat ai kublai ka pang ai ka sorkar ha ke dialam ye ba hek to por ku minister jong kare ka department of fishery dala ba keren ya ka municipal yon hanne i gas honor jongi pada CEO ka municipal ya ka ba kila ai ke jikot ban ai ya kene association ya kene kejaka hangne bagiyok pada di kidok HM. Ngisno tho kalau kabar kam hadok kata-kata bagindon ban identify ya ka way kejaka ya ka bak paiba jong kami khalaya bak ipaiba ya ka city kintip hangno ya bagiyok dok HM. Uei uban nompua bagiyok bantit de kidok HM. Barok ni kwa kata. Mangi kita laksanakan kam he kata laga le chindawai hadin bala high cholesterol uric acid bak di bakumne kuntai kepada tong koruptor ong ba sange no ban bam red meat telarangi pan position koruptor ke ro kadok bagi bam beti barabor ong bet ban bam dok ha kata ketika advice tu doktor bar khoi ban bam dok ha kenre kalau di stop no yangi ki babon ki ba e ban bam dok ha kumanga kabanga jubam dok ha sen 90% nak jubam dok ketika dok ha kalau di stop no yangi kijimut ki perkat ya kabangi yosgo ba bang preserve ya kata ka don kambon ki chemical but don ki ba inject na kata formalin ha ka ba kamlong healthy kamlong ka ba na ka ka ko ki ya joni ngin le kumno namar ba ka advice ki doktor ba bom do ka ki hab continue ba ka bom do ka parlo be personally ko ban I man same ya kane ka Alive and Fresh Fish Supplier Association. Na ai ka jikir bok ka jikir wiang maka ka association ki kan ya chaprang bat pin yo e ka jingjok e ka bai kwa ba yo i ba bon ba kinong ti do khaim pin ya ri uspa pin ya long breu man breu om dei tang ki ba di do khaya ri kwa ba yo i ba kinong ti do khaim kin ya long breu kin ya man breu bat ba pin ya keu ha ka yo akot kata ka ka jing kwa ka ti ba ka kit bok ki wiang ti bang air ki kit bok ki wiang ya kini kinong ri dok ha ka ri ba ka jai pen riu ka jongi ki ba bon ba ki pung dok ha ki ba kelari dok ha ne ki ba bon halu manta ki ya penlong kini ki jaka dok ha tang kum ka jing pen bhano sit ya no ba persniu no sit ki ba bon ba ki ba le khwai ki ba prakhat pen bhano sit ne ne ki wan phai ki ya ben ki ya pen ran remben ka khmut ka khmat nama ba kim yo yang tang ki le khwai don ka pakne pade ibadat kemen bakila don ru ki balari uspa sisa ki ba bhano sit ki ba yo e kita ki sipola ki ba yo e kita ki arpola ba ti yo e no ka ki ba he ha ka ji le khwai do ka palo be ki so tho ba ka ni kam phai do ka ba punya khalai do sit kanam la ban ne la de kanam la don kiu ki ba bon ki kon jo ka briu yo ka ni ke ba set na krea ginang don kam karang don ke jinduna ki pembi do ka ikme nanti bagi neki pong dok ha kaba ki breu jo ka step jo ni kin yari dok ha karlo man pendap ya kabaduna
na ka juba jong chief minister hakanega session ka balade gisko thu baka ka consumption ke jinon kam do kha manta hame khalayang ni don kam kumbalai pro 8,000 metrik ton kumbalai pro 8,000 metrik ton kalanang keu ke jinon kam do kha kumbalai thu iba kosit menne hakipor mansua kalong kum to ring menta kalanang keu ke jinon kam do kha ban hoy gisko kumen baka di permit kum ka juba jong chief minister ya kijing kali hakanega assembly ka balade ila thu baka di permit do kharo kala keu ila poi se 8,000 metrik ton ke permit do kha lagi suatu barang guna sibon berkata kalong masa kumba hak 8,000 metrik ton gidang guna harga di permit kalau kha berkata kalau ke air musim yang kini barang kipung do kha berkanong ke pementoi menta balana kini kipung do kha kidon bernyumdon ke jakati ke babiang bandi kini do kha kan long le berkinom yo ke yo ke babiang mi lenti bangin yo ke dor ke babiang ke dor ke bakaju dor kadok khaim berkadok khayap mangi ki babam do kha ki babun bale thet ban yo ka dor ka jo sispa prapau ka khayap sispa prapau ka khaim tele se kalong ka e i gre bam kha bai thet di kunta isko tho anu kalong ka bandra ban transport ya ka khaim bandra na boy shadu chen shalong bangkit ya ka khaim lahab bangkit khambun ka mari ka kha tele mar kata kala khia ka kali bangkit kan ba ka kha tang khndia ingin suatu ke sisa bagian lak berkait nanti bagian yo ekador yo kadok khaim kaju bakal khayap dari parlimen yang kau berkepan ya pik association persang bang kau dah tilak kilenti esikidon ki scientific method yang ke balak berim kadok kha dan ke babu kam kendiak esikidon ki kontainer ki bakhambiang hak bakal kha kan yo oksigen gobiang ban yo babu kam kendiak dari poi kadok kha hasor shalom Bandam penrem than ya kador ya kador kha imro la dalam kepala ai kador ka kambiang nang bagi dong khit dok kha om de e bagi hapan siu laisa somsha re ki yo e kador kha im tang ban siu se la dalam kepala mur arsha la kuno kuno la de yo kha im tara kalong pumba kanong ka jingbet ka jing biang lang ha ka bagi dia biang lang bagi dong bam dok kha bagi dong di dok kha re la dang hapan siu laisa somsha se kalong kepala ya ki babam dok kha nante na ai ke bok ke yang ya pi ginong di badia ni kinong bam do kharu na ai ke pesnor ya ki nong sok snong ni ka state na khaya ba e jongi ki balala ban afo ki balala ban siu ya ke do kha ka ba khamram baro ni long ko shos pai ke dikot ke dikhia u ei u bom ei ke dikot ke dikhia ni tiap ba ka ban determine ke dikot ke dikhia ke jimbam ke bam mangasni kajing bam ko bagi bam mangasni kan determine kan rai ya kajikot kajikya jongi dan mar kata kajing bam do lenter na kena khaya maot kalong ka ba si ko bon malang kimla reina kamta jo tibala ban khit do khaim kan thuk yanga ngaladon kajikot jumot hadian bagi laya song bagi osgau ban perkhat ikene kan yang ada bisnes di do khaim jongpi nala perkhat bangan aino nadu asibet kajipatha ya kibahiyeng kau Yesus jonga ban ong perkit no yang ada kalau kaim kata kali gaji kut imut nak kali jonga nantong swa ya kabangan ong ya Yesus la jong perkit no yang ada kalau kaim mereka bang rekaman kasih lada barok ngi kibala kamla ban ya tit do kaim ngi ya tit no lagi do kaim nak melenti kan nong kajing kiu kan pelilat ya kajing kiu kali ka bisnes di do kaim jong pi association ha kali ka yo bat ko bon ba ki officer ki babon ba ki contractor ki babon ba ki badon kajing yo kajing em ko babet ko biang don ning ya permelen do ila dalam bom nek do khaim nak tak kajing motoi jomi hi nagamta ka ko ka khia jomi hi oi ila don kini kumba nak kalian ka sistem dalam skau nak kalian ke sarkar dengan persan nak kalian jongaro badamang ka sarkar dengan perskau kene ke sarkar bagi persan man thawi kilap kilunti ban legalize ya kilunti yang bahkan orang kenok ke perwet hakalan tiat kelti yang hakaket hakaba bar kham tam haki taka keba piadi ya kide kiloka ikmelati omne bagi kwa ban om makan perwet lekan ta eno to nya imrang dia trelang dia bamla kata kali ka musim kabali bangrung hangi kum kikon to kali ka briu nyotrap bat kikon to stet bakaya barakoi bagian dia sandang haki dikijat kami ke bangi tre Nasko tenat perkembangan. Kali kerja bisnes kapal, let's say 100% dan 100%, 99% kita kikon
jong kane ka step ne khale ajungi ki ba im jara kare business ham tam hang ne hagari president ki jongi nga tharai ladangam makala khandai persen kindai ki khon jong kane ka prim yo tre ki bare ki dong song snong bapaka ki bare ki kita ki tribal bapaka ki ba im jara kare ka kam di do kha ka me lati ba kare ka kam kan yai tu ba kai pha ba suk nan perkemoy phi ban putip phi ba ki don ki long gieng ki bala long breu ban breu ki bala sei ki nong yalam ki bala sei ki doctors ki bala sei ki engineers na kare ka kam ri do kha ko ki nong dino kha wat nom skouret na kwa ban ong phi wat nom skouret le wat skouret kun sem kare ka kam ka ba yo nong ha ha ka ba phisco tho e ma phi hadu ka do phi nong re ko kana perkemau ba hek ila pha message yang ha perkemau ba ngade ukon jong inong ri do kha lala ban pha skol lala tumet mendiang iba hek bali minister jongi hakega kepala dat mar bolong ro UMLA telah meriun yo dem antai da kutarung kra ubadai kon jong inong ri lokha naso kenap dia tu epi baidon prasnong jongi mo kawat akaba da kamri lokha ilala on pelong di kon jong i don ibalong doktor don ibalong engineer tangna ka daw do ka jingri do na ka daw do ka jingdi lokha Mar kata kena kam dia kha kena kam ko kon perslur ye ki khod tu kabri nyu krap kong min snow smart la kalong sisa ka ba khyak kam ta me porton andre ka dei ro ka bayo nong paga ai ki dikit bok ki kiriran sisin pak kiriran sisan ba ka ka sisan kan ya chapran ni milenti bang nyo ino ki stol ki ba ha ki stol ki ba biang ha ka ba ngintip ha ka ba ni kwa no ka im nang no ba ngin le na ka no ka ka ba ngin le phet ngintip na ka do kita kasi bagi so kuman menyok kali ka jaka ka bet ko biang ka don ka parking ka deru hangne asrok ba hangne hakabakan sok kali kawan yang bagi ro tito kaim ikbelati na sikmat ba kali ka business jong pi gidong dilo kaim kan ya chapang baru ngilak berketiu kayok kot pasai simpan perkenal yakinong pung dokha do timnang lepha mar kaladon kali ka syam kaladon kini yang dilo kaim Pilatip hamdo bane di gido khai ka tim sei le ki pung ki jong pi ki kmelen ti ba kning pung ki baran ha step ke jongi kin nang roi om de begin kot ha ka ji khwai wala ka ji khwai kare ko ni ke spot regi nom kot ta gutta re ka me le gido kha ha ka bangin sko kenak sko sarong bangin ong ruwe ki singi bangin lala on pendap do kha nala ka jong step kublai shibun kublai shijal